Aditya L1 unlong satellite baningkong jong ka ISRO kabaan sa penher syahaw-haw na kabantaban pulia benya ya kasngi ya kabaan sa penher lasni sajan ha kapur khat aduna stem na Sri Harikota Space Station kabadan ha Andhra Pradesh ya ka dorbar ka bashisni jong ka yeng dorbar thau an ka Manipur lahaban pensange no hadian ka jingpen kulmar ki MLA kalyang persya ka menteri khana ka soka pedeng ka badai khmi ya ka rep karyang bat ya kinong rep ka shobha karandalaje kalap pli perda ya ka G21 health workshop ha Bengaluru mentagasni ki kanhon sipai rengko jong ka India ki bakan thup ya shispa lai phunyong ngut ki sipai kilami banle ya shimenta ha ka military exercise bright star arphulai ha Egypt Mynta kasngi kadai kasngi rakhi ya ka National Sports Day ya kan ye kasngi la rakhi man la usnem ha ka arp khandai tarik bunai nai lar ban ken ma buram ya ka lingkho sngi kha jong unong ye la kai hockey ba pau nam Major Dhyan Chand